bangan yo ban yang kum hakaliang jong ki party lese nga la ban ong baki dei ki party ki ba pher haki snam ki balale henrei mentapat ka makasien ka banikong bangan yo ban yang akhmat jong phi bangan long ro kumi wei no yalam ringkat bat kene ka party UDP hoi ka jutre ki kam haki wei ro ki party henrei ngan ya tu haki phi bangat trei haki bare bat ngam ju yo ban yang hakmat bangan long kum inong yalam namar ka namar ka dau hi ka jonga bangan kwa ban pen pau khmat hang no ru henrei de tang ka ni ka sien ka bamenta ka bangam la ban kia ya ka ying ka jong ini candidate ya bangala ban ong magilong ki bahaying ki bahasar ban ngakwa ro ban pen pau khmat jong hilang baro ban menta ka smihi ka long ru ka juhi bamanga nganlong hi kum ki bahaying ki bahasam ki paramajan lane ki loki jor ringkat batpi guys kam ba pi we nang ni pila ban itu khmat yanga banga jutrei ru ya ka we ka kam ka ba khmat hang ne hi ka ba de bat ka imlang ka salang ngajuryo ka laru ban ya rap ya sibun ki paralong kumi ngamla ban den kini ki press ki don khmat jonga banga jutrei lang bat ki press ru ngamla ban den bangala ban ya rap lu ka tu ka ni ki long kumi ki badon ha pada ki jinge ki babun ki bangimla ban dia keteng ha ka ne ka pot lese pensanang ya kendo bat pensanang tip ya ka rukam treikam kajogi lang baro iwe halor iwe dengan la balai sibun ikin pian ha ka ne ka pot ngin sayo ka la banang kren pat ha ka wei pat ki pot meeting ki ba per ki banginang la ban pen wandur bane ban pen ulong kumbai candidate ila kren hakmat bat ngasku kumen eru ya kikintin ki jong pa jongi baba ibala ai men sim yang ilang baro war lang idon hamdeng jing sngodo jing kermen henrei ngai skam mata kalau kasien ka baningkong lese ka bangin yo ban khai ya uso jong ka party UDP nang kane ka Nongstoin constituency de ka ba hakmat ru matanga ngabo ya kini kikentien ngakar pa ya kini ki paradok hat baro ki balong ki nong ki kam ki office bearer jong ki women wings organization jong ka UDP bangin ya trailang iwe halor iwe ba pen ai lang kakti ka man elani ban sneng lang ban hikai ban pedilam yang ya kilu kini ki jungduna bat kham tam ya pi ki pai ba baro bagi nang yo ban ya trailang nang ne shasmat bangin yo ya uso jong ka jingjob ha ka bom ta tu play sibun